ka chinget kelam ka jigle kalong ka mayap ong ka tin ka jong Balei kalong kum kata ka met ka ba klem ka men sim kata ka de ka jinglong jong bri u shungai hinrei u ba klem le o gidan ki chiget agani ka prathai ki ba hikai ba lada film le ba ha ka jingem pinum la ban yo ya ka jing penem ka ba mot kata ka jing le ba ka jong pi ka dei ban khambun ne ban khamla ya kata ka jing le snew ha ka jingem jong tau brio ding ta ha ba brio le pop ka ba mot u hap ban pen khiaj shu khambun da kata ka jing le hok ne da kata ka jing le ba ka ju knang ba u Balei un yo ban map ya u bat ba la da u yap ka jing em ju kan long ka jing em ka ba khamba ban ya kata ka jing em ka ba im menta ha ka perthai kata ka dei ka jinget jeng ki babon angi ki kristan nginget bam dei da ka jingle dei da ka jing bha ka jongi ne da ka hok ka jongi bangin yo ka jing penem henrei ka dei tang da ka jingai kata ka dei ka jinget jongi bat kani ka long ka jing shisha ba ka tin jong Balei bal ka ong dei tang ka jinget henrei ka dei ru da ka jingle ya ka ba nila ban pen so bha yu trai ka jinget kalam ka jingle kalong ka bayap tading ta habang nila anget how Jesus Christ si sin bang nila anget how kabumut nila tikna bang nila yo ya ka jing em ka bom jikat nila tikna bang nila yo ka beneng nila tikna bang nila yo shisha ya ka ta ka baka mensim jungi ka trang ya ka baka mensim jungi ka sliang ya ka baka mensim jungi ka kwa dik dik baka ta kalong ka beneng hoi kata ka dei ka jing ang not ka dok not ka jongi shisha ka dei da ka jing ai ka jong chisu da ka jing yap ka jong u la penem ai angi dei da ka jing le dei da ka jing la ka jong ong ka tien ka jong Balei da pule ka ta na Ephesus kel nong ba ar ka khot ba pra ba dan chibun ba gi khot ro vi pule na ka rom la nong ka san da khot man kong kong bala pen ksan yangi da ka jing ngai kan na ka jing pen ram la pen ksan yangi da ka jing nget how Jesus Christ kan lapin kesan yangi gidan ke jing sok ba Balei ong ka tien ke jong Balei hoi kata ka dei ka jing shisha ba hadin bangingi la nget wei banget au ong Yohanes gospel Yohanes kalau nong ka lai kot bakat reu we snow ini ki tien ka ba Jesus ong wei banget au unam jat shu an reu nyo ya ka jing em ka bom jikat kata ka dei ka jing shisha Bading ta habang nila yo kat ya ka nega jing nim habang nila yo kat ya ka nega jing ay ka ba kat ka jing ay habang nila yo kat ya ka nega jing snai ki chong Balei kat ya ka beneng la shu ai hangi hato kam de yingi ban le pat ya ka tien ka chong Balei kadai ka ta ban shunget reklem le kalong ka ba yap tading ta ngi hapan le ka kum kata ka banginget ndai tang bangi shunget au jisu and ringinget tu haga ktien ga jong o nginget haga jing hikai ga jong o nginget haga jing sneng ga jong ga jing bet ga jong o kapabel ka kran ga da ngi puli na artimati kal nong ka ba lai ka khot ka ba khat riu ka ong kum ni ka ktien ga jong Balei ba ga jing tho baro ka dei ka bala persat da umen ka ba mento ya ka jing kai ya ka jing sneng ya ka jing pen bet ya ka jing pen lien ka ba ha ka hok kenapa kita jing le jong kin long ki ba janai khamat ka jong Balei bagi kita jing le ba ba jong u baro ro kan long shisha ka ba janai khamat jong Balei kadang de ka jing shisha bangi ni langet ndai tang bangi ngai ya ban ko ngu ru ya ka jing kai na ka ktien ya ka jing sneng ya ka jing pen bet ya ka jing pen lien ka ba ha ka hok kenang bot obreu jong Balei un yo long u ba dap yang u ba janai para kita ki jing le jong u baro sin jumlah ka kran ni kata tading ta ko abang fi ni ka sngi ka mamta ngilay kom ki kristan ladang idei shisha ki sinran ki babot yu try ya ban bot be take ya ka ai ka ba u jisu ule kan mau ni ka way bo jisu bo wan sin shi perthai wan ha ka do but open pau ya ka ni ka way ba ha ka do wa ban pendam ha pa ha ka do wa ban pen ka ngu yu pa ha ka do wa ban le ya ka ai ka bo pa jong ule bagani ka diga dur am ka ba jisu open i la di
ba kum ubre u haban ka ngu yo pa ba kata ga ke jing sha ba mangiru ki badang don ha ka do ni dai ban pin ka ngu ken ya ka tin ke jang play wala da ka dai ngi bangem snu tanat ru wala da ka dai ngi ka ba snu hadu kata kata ru andrai ong kaman jongi andrai kaman ke jong play ya ban em da kaman ke jong play u play uman ye gai uman si sayangi ban sunget hau Henry bangin le ro ken ya kita ikitien jong jisu kun sai ka tau ong yanis lonong ispaur ka arnyo ong kilang rot jonga kisngap ti ka kitien jonga o kilang rot jonga kisngap ti ka kitien jonga ba nga ito iki ba ki bot nga kum tanga aki ke jing imam jukut begini me jatsho lano ro pamdar we bla ben klik kan tat ki ken da kiti ke jonga bu tok paulong bam kraw ye ki baro param dan bala ban klik kan tat ye ki da kiti pa jonga tading tanga sunat ko klik tin ke jong blai jisu ong bakilang rot jako kisngap ya ka kitien ke jong u tading ta bangila yo e ke jing penem nile e ka kitien namar bangi sungu palak nile e ka kitien namar bangi su iet palak yo Jesus Christ ya ka e bukwa e ka bu angnot nile ya kata ke ninget how Jesus Christ banginget ruang ne ka kitien bat gile ru ya ka e ba ka kitien ke jong blai ka ong nya banget baka daying even pundit akmat jong blay tin jong blay ang bo blay ai ke jinga e ka ba kambon ya kita ki bas ngoret kan ke jinga e ka ba kambon ya kita ki bas ngoret bari ki bas ngok kraw lay wang ni le persya tadi tang sungut na abang apuli ni ka tin ke jong blay ke jinga klem ke jingle kalong ka bayaw tay ta fila nget o Jesus Christ ni tam sugat u bo de blay ni fia ban nget tu ya ka tin ke jong ya ka e ka bo try kren ya ka e ka bo hikai ya ka e ka bo open ya ka e ka bo open pau ba dik e ka bo batai e ka ji thu lo pa via ban ngai ki ta ki e baro ban ngai bat ban le kan ban act lan ki beri sibun ki ngai bau jisu la janwan kata dengan nuksa ki ngai bau jisu ula janwan handre ki klem pen kre pa de ki klem le pa ban pen kre ya ki jingwan chang u ban sungai kamentoi ladang nyemle pat kat kum kata ke bangi ngai dring tanga si para akting ong kanung at pleng jofi pinget u jisul janwan nga I baboro ki ti kira bat habang ong pat kanung at pleng jofi filap kre ang knet e ken gi bara ki ti jofi ingat tang ba nyemle pat dere kata babal ke thu ingi ba dan arnut kita ki khon mo upa kam yo tau benengkong ong amtre baru pa yo ba aru ong hot ngan le rei tang kat tok ni por gi I bo tau khon nengkong ong bangam le ule ya kata rei nu khon ba aru u ba ong ngan le rei khulum le ya kata u le kalan kumno usu le jai to kumno u ong ta ka tien ngan le rei khulum le Deng tau jisu kli uno na pedang gini ki arngot ulong uba kamha orok yang uba nengkong hoyo ong em tang ba ule pada dia rei nu ba ar ong hoot rei klem le lano deng tang ko abanong ifi kene ke sgi abang I puli ka tin ka jong blai dei tang bang ong ngin le rei klem le apa henry to ai bang in long ba kita ki ba ong ngin le bangit ba utrain ku ipi ang diga sni umtan ku ingi lang baro ang ilong ki beliau ken ki balei ya ketien ajang balai kiba em ke jingem wa pen so bahai try man laga sni ke jingem ke bayat ya ke jingai ke jingem ke bayat jisa ya ke jingpen pa ru men sim bako ke jingem ke bayat kat kum kan Nongkhryiem jong ke ketien ke jingem ke ba pen so bah ya u Jesus Christ angai try ke ku ingi abing yo so ketien ke jong balai ni na dwai ru agan ka por ka bamta to ai ba pinlong om tang kinong nget en re kinong le ya ka tien ke jong blai tingi ni dwai try ngo ime ko pa ni ka por ka ba ko ron ngayo ban ni dwai kon ki jom en ka singi teng hoi ko kona frangi mon ban le en re try uta ubadon hapo jong I ko kona u ong yingi bangin le en re ka bor ba man ka ni ka do ka jong I ka ong nai le try ka nong ka jingele aka do aka man sim ringa nget ko kan ra
habangi iet eme habangi skri eme habangi ko na trangi ni sungu eme ko trangi ngai ba om da ka do ka jing hido men sim jong me men ai ngi ka jing job ba om tang bangin chungai ndai ban le ru ya ka tien ka jong me ban ngai ka tien ka jong me ba ban em ka kum ka tien ka jong me ban pen so ba ya me ba ban kmi lan ti ru tra bi ki baro ka mi thu lo pa bangin ngai ba kala urlong ba gidan ru ki ban saja long hakini ki sni ki banang wan dwai ka ko kun ji metra ki bapang stam ki yok kya bukti ta jikab stam dwai ka ko vi ka teng jisu bin kya bin klein bin yok mat e ka jing pelai e ka bor ke jong trai don hot ka su si ka sim ka ba thang baro in kelano na ka jisu si ka jing ki na ka jing thang ka jing bang but sha ka jing thiang ka jong trai na aingo i metra ba mi et ni ki kon nam ju ina no ikit melendet no ikit de lele ru bidan ka plan ka ba tra plan ta jong ki dwai ka ko vi way haga ka thing Jesus Christ nong them amen amen adap da Jesus mo iblay bangi open ni kren biang pat kumne naga tin ka jong blay ka ni step pat shisha try nang ka ko vi ka ni sngi but pan bor no try bin long shisha om tang kita kinong ngai ni ki ba shu ngai and ray ki ba le ro ken ya ka tin ka jong blay blay ka ko vi ni sa sham sa sngi le chibo blay ka bro